ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kasunjuk inong sansar nong par umkhen kabahap hakilai tili district kata ke East Khasi Hills ke Ribohoi bat ke West Jaintia Hills ki papen pau ya ke jing persya ke bajur halo ke jing temu jong ketanat penroi sor jong ke sorkar jela bat pen kenria ya ke Martin na mauyong sya ulum soalan hakas nong hali ha ukurwa khubor ling ba ke video bala pha sya ke bati CTV hadim balawai ke jengalang kabalalong ha ke nyau trik urisau arja apulai kasunjuk kala dawa ya ke tanat penroi sor baka deban pensange no mardo ya ke jing temu ban pelong ya ke jing pensngo pajba bat ha ke juk opor kasunjuk kala mahamru wala da ke sorkar ka ya persya ya ke mon jong ki pajba jok ki arpho tuli tam kisnong ki bahap hapo ke par umkhen kin pelong de ke jing ki bating e ngidap da ke jing sngokya ke bakrau hadin bangilayo jingtip ba ka sorkar leng ba ka urban affairs kala don ka jing temu ya ke ban penkerja no ya ke Martin nang te na moyong bat ban wanra no hang ne po nong hali ha ulum solai tengi kisnong ki badon ki bapenon kam ya ke ne ka umkhen ngidap da ke jing sngokya namar kat kum ka jing tip ka basyai leng ba ki dkhot ki bala poi ha ke ne ka jaka ki bala lejpet ya ke ne ka jaka ki liyatu bagane ka jaka ka long ka ba hasnda jong ka ne ka wa umkhen ka bangi jupenon kam ya ka ne ka umkhen hadu mentah mene ki don kini kinong song sinong hapo jong ka ne ka par umkhen ki basyong hasnda jong ka ne ka wa umkhen bat ki penon kam tang ban rep ban riang ban sumban sai rewat ban diru ki penon kam ya ka umkhen te kumtang yu i bagane ka jing temu jong ka sorkar ban wanra no e ka ne ka landfill ne ka ne ka Martin hapo nong hali kan long ka jingta ka bakrau yang ki snong ki ba marjan bat ka ne ka snong te kumta da ka wei ka sur hadin bangileo ban pelong haki meeting ki bala dep haki ni ki sngi ki banai ki bala lek mentaru haki ni ki sngi ka nyo tarik une banai Oktober ngileo ban pelong ya ka ne ka meeting jong ki rangba snong ki nong sanchar snong hapo jong ka ne ka area banya perkhat sani halor ka ne ka kam bat kumta kumbang ilapha ya kini ki city sya ka sorkar ngelayo ru ya ka jing jubab na ka sorkar bana kaliang jongka kadang don ka jing penkre ya kini ki environmental impact assessment kata ka baki ong ka EIA nangta ka environmental management plan ka EMP te kini ki baro ka sorkar kadang don har bring ka jing penkre harabang ipet pat ya ka jing temu jongka ka longba kilamud panwanra ba ja kane menta hapo nong hali kane kan kata e kumkhen ka bangi penon kam te kum ka senjuk da ka jing sngokya e kinong song sinong baro ngila sim ya karai ba hagane ka sngi ka bamenta ban jubab che ka sorkar lang bagane ka city ka bakil ai sengi ban ong yangi ban ong sngoba up bangin pensya ya kine ki jing demand jong pihak ka public hearing kena kalian jongi ka senjuk hagane ka sngi ngila rai da ka jing rai ka baskam ban ong ba ngin pha khubor se ka sorkar ban kalian jongi ka senjuk nginom up ya ka sorkar hado ba ka sorkar kan wan ban pelong ya ka public hearing hanong hali te henrai menta ngin sat ajing tho se ka sorkar lengba ki laitli ki district ki DC ba kin pha jing pentip se ka sorkar lengba jongki sya u minister in charge badepet ya ka urban affair baki dei ban penkut no isi sendon ya ka jing temu ban wanra ya ka Martin hanong hali namar hadin bangle tai sani bha kan don ka jing kta ya ka kot ka khia kan don ka jing kta ya ka umbam kumdi ka ba kan don ka jing kta ya ka sodong sokun ngim kwa banyu i ba ka wa amken ka ba khoj ka ba suba hado menta ka bangi penun kam ya ka kan kelalong kum ka wa amkra kan kelalong ka ba jobo ha ka ba ki kon ki ti ki jungi ki nong sok sinong ki jungi kimla ban penon kam ya ka ni kwa ba kanne kum ne kum bagalong te kum ka senjuk ki badan ka jing sngokya ni pha e kene khubor sya ka sorkar ba ka de ban pen sange no mardor ya kane ngin pha da ki sti ha kene ki sngi banwan barhajo kapor ha kane ka sngi kane ka meeting ka bamenta
nagalyang ka sunjuk ngila shimya karai basyan hakini ki kendat singi ban kiban sawan ngin sa penlong ru ya ka public meeting habangin kot ya kini ki shnong kiba laya ai kerteng lande ki shnong kiba syong basa kiba kentup ya kini ki arpo tam tali ki shnong kiba penun kame kena kawa amken hakini kendat singi ngin sa pelongi ke public meeting bat penpau sya ka sarkar bana kalyang jungi kinong shnong ni persya jur ya kene kajing temu jang ka sarkar te kumta hakini ka por ka bamenta na kalyang jungi ka senjuk ni shim ya kini kirai ba ka sarkar ka de ban pensange no madar balada ka sarkar ka buram ya ka surjong pajba ka buram yangi ki basyakta ya kane na kajing wan kane ka marten ka de ban sange no madar lem kumta hadin ka public meeting ka bangin salong lada ka sarkar kam pensange ya kane ngingin sale da ki weipat ki kam ki bakam tenge persya e ka sarkar baga de ban sange no ya kane kajing tumu jong ka ban wanra ya kane ka marten tengi pa ya kane khubor se ka sarkar ba nimkwa ba pin pelongi ka public hearing hanrai pide ban sange no si sundon ban pelongi public hearing bat ya kane ka pelan ban wanra e ka marten hapo nong hali mangi ki basyong basa hapo unu put usam jong kane ka omken ni don ka jing du ka bakrao lane ka jing kta ha ka bede bat kane ka jing tumu jong pi te kata kane ka khruwa ka basai ka bangi pa sa sukar bagade ban sange no mador te kumtangi wer ya pi ki pajba nong chung snong ki badon hapo jong ne put usam jong ka par umken ba ha ka meeting ka bangin sakot pajba ha ka no tarik ka bangin sa penbena pin sngobaha ban ya wan renti khnang bangin pin isya sarkar bangi ngim sngo bhala na ngim sngo hap ya kene kajing tumu jong ka sarkar ban pelong Jakarta nyod hanong hali